Haka bayade bakane ka crime against women kala de shisha. Haka juga por kom kanong ya sayan. Ki bobut ki case ki bangi don hapo ki kut ki jongi hapo ki bisha na papel ki jongi ru ka David haka bayade bakane ka crime against women. De awat kala don kane ka box so ak kane kala yarap shibun ya mandana I awat. De Henry still wala kata ro ngai kumba ki real po ka imlang masalang ka jongi ki pada shy la ne ki pada ting na laban ong tai dur ma bagi ni ki jingja ki keep on repeating ki dan jana ka por sha por te ngang scam ba lada nakalian jongi ki long kemi iyo lan lada ki pai pa ki ai lat yang ni la ni ki jet yang ni kum mangi ki padon ni kamwan ban bi shakmat ban ya ai reng mo ka ne ka election ngala persyang nakalian ko jonga ten reng ya tharai society jong ini ngan om kan no bentang ngam la ban om ngim yo lat ya ka bangin persno ken ya kan ne ha ka jeli ka bakam he ka ka mod hapo assembly ta appeal ke jong ai ka lomba ya baro ki nong shong shong ai lat ini ki long kumiru ya ka bangin yo lat ya ban bi ka hapo assembly bangin ya sat bangin persno ki ne ki jing ki pa mangi ki long mi na ne ko ki kan the ki do ana iman masalah nganom la ban yo iki ha kan no ko bentang kata met kata ka marriage anti marriage ka advantage and disadvantage then rei habang ya ka bayade bat ka jing yo la jong ki long kemi hapo ka party ni kalong bangi na kaliang jong wings ni o ka frontal wings ilong ka ketiga mon ketiga diang jong ka party na kaliang ko jong ngin ya ka pala ban encourage ban pensluri ki long kemi nama pa ni la ban de ban contribute something na kabanta ka jing ya pit ya yang lang haka imlang kasalang kani gade ke jing yalang jong ka women's wing kalong ka sen ka ba ningkong bagi ya pani lumlang ni adin kini ki senam ki lalai no nakadaw jong ka pandemic iklam ya pani lum yalang te kajimut ba kajing thumu hi jong kani jing yalang jong hi kani singi ka lomba kumno bangin ya merjimut mangi kumki paralung kumi hakba nila ban trei khamha susu bangin yo ban panklan ya kane ka party jongi na ko bakalong menta te kumbangi iba ka political situation hi hakane ka jala jongi hakane ka por menta kalong ko ba kunrum kanram ha do pa ya iba ka jinglong jingman haka sanchar ka khadar iba ro kilong kibala kunrum kanram sabapala but hakung kani ka por ni don kata ka jing angnut ka jing thmu ka jing thrang nakaliang jungi kum ka party UDP haka ba kumbangitep bagade ka party trairi ka party trajala haka ba ngila ban trei khambha ban wanra ya sansar ka khadar ka bakhut ka subabat ka bane thumbu ban le ban kan shu ki mak ki bokong sam ki bokong na ka men swing ka pakhat na amon par singkhya ka mat hi ka bakong san kumbangitep ba ka party hi beroi ka don gitu ki santli ki issues ki bangi jo ya kren na ka por kum ka ILP ka border issue ka Khasian Garo inclusion of Khasian Garo language nang ta ka railway line but kato ka age relaxation haka ba party jungi ka simnya mai kini te kini ki issues ki ba ka party hi boro ko wai ka raise lane ka bodin but kita hi ki jo ki issues but ki line ro kan long ba jong ka women's week haka ba in ay ka jikur syam ka pura ya ka party ba ka jing tre jong in nes kmat kan long ka ba nang han susu kata ka one by without saying hi namar ba kung ka party hingi julap na ka por sa ka por ba ni kwa ban kentiu ya kilong kumi ni kwa ban ay tiket kilong kumi henry khamnya bat kham jinjari
ba nginyo ya kum kita ki longkumi ki ba kwa bani aireng lane bani mi skmat lane hangne ha senda jonga isong ikong rona khandet but ini la longteng inong mikmat MDC naka nongpo constituency te henre haka party jongi ngim dadon kata bangin ong ba ngi segregate ma ki male and female nagi ki shenrang ba kan thai ka jing shisha hi ka long ba ba la da don ni ka jing trang la da don ni ka jing amnut ngi naka party le ngi kloy ban ya ban encourage la ne ban yu kumi kita laki shu ne ka aher ne ka jing keu mi keu ba ngi kum na Jaintia Hills na Khasi West Khasi Hills na ngi don lot te lada piong bakwa pet ya ta sreng tengin pet nyin da lai lum ya ka general meeting jongki senglong kami ki jongi but ya kata ngi la bo ya ka thong bang either late January or early February ngindon ya kata ka general meeting jongki senglong kami